kat kum ka kendon na benta bantau ya karukom bam ya ki thup jingbam bala batha daka FEO jong ka nong ba room kalapen ithu ya ki shipau thup ki ja jingbam ba ubreu udei ban bam man nakasngi Henry kat kum ka jingwat benya balade daka seng NESFAS la shem ba ki breu ha ka jilla Meghalaya ki bam tang south thup ki ja jingbam ha ka shisi Banyo ya ka jingbam ba Pura bat batamen ubriu udei ban bam san thup shaneng man lagasngi minta ngan batay yapi ki kita ki shipau thup ki ja jingbam bat balai pimpet ha ki pliang jong pi minta bat bu jingtho la pi kot ne em ya ka san thup shaneng ka thup jingbam baningkong ka dei ki jingbam ba pen kedang kum ukhaw ka shriu ki phan bat kiwe ka thup jingbam ba ar ka dei ka peleng ka thup balai dei ka dun ka thup basaw dei ki jhur jengam balong dum ni ki sla jhur kraw ki kinja balong shiing kum ki presbin ki motor bat ki dai la shim ha ka thup jingbam basan ki jhur lani ki so ki badan ya ka vitamin E ki badai ki rong so ni rong stem kum upathaw saw so nyamtra phan karu stem so ping bat ka jor ba ro kini ki hap ha ka thup jingbam ba henriu ka thup jingbam ba henyo ka dei ki weipat ki jat so kum ki so khlaw ka kan so trun ki so apple so priam bat ki wei ka thup jingbam ba phra ka kan thop ya ki jat do kum ka do siar bat ka do kha ka thup jingbam ba khendai ka kan thop ya ki jingbam ki balong simbai kum ki ken janei shiing so phan shana budam ki so on bat ki wei ki jat jhur ki bakhlem pat don ha ka thup jingbam ka dei ka thup jingbam ba shipho ka ta kum ki ken japian so baingon so saw so khia bat kum ta ter minta lait pan pet ya ki pliang jong phi la phi bam ne em ya ki san thup ki jat jingbam shaneng ka kot ka khia minta ka pin schem ya ka lawe